Mangin pai no sa katian ka jong bleng ani ko po ngin pai banga na gospel ka jong Lucas lenong ka ba aprusaw. Gospel ka jong Lucas lenong ka ba aprusaw. Ngin pet ka dokot ka basop khundai. Ba katian ka jong bleng ko ong hagre kong hakmiru ngan pa api ya kata ka balakular ukpa jonga. Hanai pi to ye shong hakanong ba Jerusalem. Tad anda penkup ye pi dakata ka bor na jrong. Makanya ketika kata ketian kabau Jesus Christ syabun kieu syabunai syabun rong no yu kata ketika ketian kabau ai syakini kisenran ki jong kabau mod Jesus Christ uang ikini kisenran uang kafin pat yo diang ya kata kabor wat numpat mi na Jerusalem kata kari habangi pai syakini ketian ka jong blai hakani kesengi hatul apun kopine mingi data kabor ke jong trai bangin yo bangin mi kum baki senran kilam mi na Jerusalem. Kum juru bangi habalapun kup ya kata bor ka jong blay ha ka jim ka jong aba jong fi way pi way. Ngiyo ban mi bangin yo ban yalap ya kata gospel ka jong Jesus Christ. Amen. Tarau Jisu ang ikini kisenran uang wa numpat mi. Uang ap ha Jerusalem. Uang kapat pun kup ya kata bor ka bana jrong uang wa numpat mi. Kataru ka dikaktian ka jong blay hai bingin syam hagikam ki apostol nang ka menikong dekot ka basanru Jesus Christ Ukraina ka jui. Ruang, ti habaw la ya seng lembat ki ula hukum ki bakin umlet no na Jerusalem. Hari ban ap ya kata ka jikular ka jong kupa, ka bauang hapi la yos ngo nanga. Na bau Yohanes si Shaul pen baptis dak Hari un pen baptis si pido men simakot sakin diat sngi na do menta. Bakata jikular ka bau Jesus Christ uang iki senran, ki bau kupaun ai ha ka jim ka jongki. Kata ri ka jikular ka jong men simakot ha ka jim ka jongki. Tarau Jesus ang kafin pat yo diang ya kata ka bor. Wang ap apo Jerusalem. Balai, nama finda yo diang yang ni ke boa finda yo diang yang kata ka jingkular ke jong mensimukut hak ka jim ke jong pi. U Jesus Christ uang ba fin long kita ki saki na ka benta ka jonga. Ha Jerusalem, ha Judea, ha Samaria, bat shadow ka bokut no jong ka pertai. Kata ka ni ka jingkular ka jong Jesus Christ. Bat kan mau ka ni ka way ha ka jim ka jong aba jong pi way ki ba syakri ka ni ka kerteng ka jong utrai. Kan mau kat kimpat dong isu thu pangi pat dap do mensimukut ha ka jim ka jong i. Kan mau mensimukut udah ba pelong mo ha ka jim ka jong i bangin saki ya ka gospel ka jong Jesus Christ. Amen. Kata ini men suthu. Ma balai habagi pet ya ka GM juga ni kisana habagi pet ya ki kam juga apostol habagi pen ko ngu akata ka tien ka jong blai habagi senglang hata ka kamra ka barneng kita ki sispa ar pungut kita ye ne hagai ka bible ko ang kita ye ne akata ka jing duai ban ap ya kata ka jing kular ka jong blai ban namar baki ye ne akata ka jing duai ban ap ya kata ka jing kular ka jong blai ka bible ka batay ka lenong ka baar ko kata andala poy kata ka sngi pentecost ka jing le niam juga jiu ka bible ko mensim ko lawan berlahir bola pendap ya kata ka kamera ka baki ki senglang. Amen. Kata ka di ka jing shisha na kakatian ka jong blay. Ho ay bunsian ha ka jim ka jong yang abat fi jong fi way pi way ngoi fi ngi ay ngu nginan shisha ka ta ka jing shirham ban sakhi ka kerteng ka jong try. Ay ngu nginan ta ka jing shirham bangin yalap ya ka gospel ka jong try. Ring habsu toru ya kata ya ka ni ka way bangin kam ya kata ka jing pendap ka jong mensim ko ba uniu mensim ko jong blay ban na po ka jim ka jong udi uniu ban pelong yang abat fi way pi way bangin sakhi ya kata ka gospel ka jong Jesus Christ. Marhabang ipet ya ka GM ka jong kisenran kan mau shwa kisenran kim shim la mi kum tu piam kisenran kim shim la leit ban yalap no kum tu ka baba ka batai ba kila don ha ka jikai ha ka khti ka kejat ka jong jisu kum balai snem shiteng piam kila don kum balai snem shiteng bar kum juru ha ka sngi go Jesus Christ udah kino sebenarnya udah ai kita ka jingkular bakin da apat bakin pedang ya kata ka jingkular ha ka GM ka jong ba jong fi ka dikani ka way hoat ni aingo mengidon ka jing shirham mengin syakri utrai hari kan mau pa igani ka way ngidan kamru man syaikai piam ngidan kamru ban long baladap do men si makoi ma beli ha bangi pet ya ka GM ka jong Jesus Christ kan mau ka jing syakri ka jong Jesus Christ ka sedang nakakerta ka balai pusnam
Kektian ka jong boleh ka kren kata bagi pulih ka gospel ka jong Lukas nong balai. Dukat ba apply ka da batai kata. Kasedang nakakerta ka balay pusnam. Pada ba fipet ka jim ka jong Jesus Christ haba mo uru ulet siya ka jim penbaptis ka jong Yohanes nong penbaptis. Ka Bible ka batay baka kektian ka jong boleh ka baka kektian na benay ka lawan. Baka kektian ka jong boleh ka lawan halor ka jim ka jong Jesus Christ bo uniu long tau kun yu banga it bat banga so bahae. To fin sngow yu baka Bible ka da batay bo Jesus Christ ula dap do men simukot. Baka Bible ka batay balaya lam yu Jesus Christ da men simukot. But uniu men simukot yu pelong yu Jesus Christ man pensle ya ka jim ka jong bo Jesus Christ ula ban yalap ya kata ka gospel. Fina puli ka gospel ka jong Lukas nong basaw. Kada keren kata lapen sle ya Jesus Christ ban yalap ikay. Ban yalap ya ka gospel. Ban yalap ya kata ka kubor. Kababha. Tarawa ka jim ka jong ba jong fi way pi way ya ka way. Ini ban sutu ba kay ka ba Jesus Christ ukran hakisenran. Kaniro ka ketien nak benta ka jim ka jong ba jong pi way pi way. Piap kabenta ka jong ba jong pi ka day bangin syong. Kadai bangin up how try. Bangin pendap now tau try. Ya kani ka GM ka jong ba jong fi balay. Numar balay ha bangin dap kau fi. Ngilaban yang ngilaban saki. Ya kani ka gospel ka jong Jesus Christ. Numar ban pensle ngiru. Kumala pensle Jesus Christ. On pensle yang nga ba firu way pi way. Bangin ya lap ya kani ka gospel kay haki badok. Bangin ya lap kani gospel hey haki tagi bamanla. Bangin lap kani ka gospel kay haki tagi balaban haki stom. Bangin lap kani ka gospel hey haki tagi bodon hakata ka bindi. Amen. Tadawa ka jim ka jong ba jong fi kan mau ikan ko way habau Chris ulapen em ya pi syam lapen em kum tu hare bau Chris ulapen em udan ka jing tmu nak benta ka jim ka jong i way pi way piam tadawa ka tien ka jong blay habau Jesus Christ habau kren ka ni ka gospel ka jong Marcus lanong ka bakhat real dekat ka bakhat san wong to let ka pertai baro pa to yalap ikan ka gospel laki ay haki ben real baro yau tau banget on pen baptis on pen em real tau banget le you on pen you on penrem perhat kata di kektian ke jong belai baka di kektian ke jong belai ke jisu kran haki ai haki senran kini ki ai ki senran kini taki nombut jong no ki nombut ke jong Jesus Christ bat kan mawa kai bu Jesus Christ kran haki senran kan niru ka di ki ai ke bu Jesus Christ hukum ya ka jim ke jong ba jong fi we pi we amen kan mawa mangaba no firu amangi don hakani ka jaka piam habalapan kala habalapan temai ya ka jim ke jong i habang ikot yu Chris ha ka jim ka jongi ha ka takas ngi la pen kalai ka jim ka jongi para takas ngi lalong ki ai lalong kita ki nong buat ki jong no ki jong try but kum jur kum kita ki nong buat kum kita ki senran ki jong Jesus Christ kani ko hukum ru ka dai nam ta jong ban jong pi we amen banyalap yang ni gospel lagi haki ben rio baro piam Jesus ong kelit no asyik pertai banyalap yang ni gospel lagi haki ben rio baro mereka di ka kamram kadi ka jingkit khali ka jonga ba jong piru i way pi way bangin saki yang ni ka gospel ka jong Jesus Christ berkum nungin saki dah bagi don kaman pan ya kata ka bor no blay amen man syong kumbau Jesus Christ ula syong kumbau Jesus Christ ula wat ya ka dorkmat ka jong kupa berkum baki senran kila ap ya kata ka jingkular baki lai syong hata ka kamra ka bahaning nga ban mafiru bangin ong try penan kam bangalak man sakhi yame ngidan kam man syong bat piam bangidan kam ban dap do man simuku jong blay bo blay yu ampunan kam ya ka jim ka jong i we pi we berani ka jaka bangin sakhi ya ka gospel ka jong Jesus Christ amen kan mau blay kampan em fi ban fin chu syong piam blay kampan em fi ban fin chu wan man ngap ya ka ktien ka jong blay blay pen em fi ban fin sakhi ya piam bafin saki yo dana pring jong fifi ong alera yo am slur syong baru blay ya keren baru blay ba blay un pun slur ya fi ba blay un weng ka to jing leranya ka jim ka jong pi ba fila ban yeng da ka jing slur man keren ya ka gospel ka jong Jesus Christ piam tadao ngoi fi ka benta ka bakong santam do ka jong ubanget ha ka jim ka jong u kari bakin don bet haki kejat ke jong Jesus Christ amen don kum baka Mary kelasyong haki kejat don haki kejat ke jong Jesus boleh bafin sya skor ke ka ba ukren haki jim ke jong pi piam ba ublay unyo ban pendap ya kan ke jim ke jong pi ban pendap duai du men sim ku jong ba kum ba ula pen sle Jesus Christ un pen sle ru ya ke jim ke jong pi ba fila ben yeng nak benta kan ke kerteng ke jong Jesus Christ. Terau bonsen nak ini kisngi ke bermenta. Oi fi, la fi don ke jing terang ke jing sliam orang terai punan kami nga.
fi kwa utrahi unpunan kam utrahi unpunan kam shisha re ba fi kwa unpunan kam pinan kam man syong amen ban wat ya kadur kamat ke jong ublay man kesngi haka jim ke jong fi ba ublay yon pendap ya ka jim ke jong fi ba fin long kita ki bala ya lam du men sim ko jong ublay namar bala ya lam du men sim ko jong ublay pen long ba ya fi ba fin saki ya ka kerteng ke jong trai amen ma boleh ke Bible ke bataya andala pendap ya kini kesenran do men sim ko ke Bible ko ang hakat singi Pentecost habo Petros ulai yang benyelap ya kata ka jing yap ka jing mipat ka jong Jesus Christ ke Bible ke batai lai hajar ngot ki men sim ki wan sigai ki wan ka jing kelak ka bemut piam nama la pendap ti ki la pendap duai du men sim ko jong blai ti but nama la pendap ki du men sim ko jong blai ki da yang benyelap ya kan ka gospel ka jong Jesus Christ ya kata ka jing yap ba dia kata ka jing mipat ka jong Jesus Christ but ka bor ka jong blai kebenaran hak tu ka jaga ka penem ya kita ki beri ki biyo snow ya kata ka gospel ka jong Jesus Christ ka penem ya ka GM ka jong ki but ka Bible ka dia tu lai hajar ngot ki men sim ki da wan sikai Jika jing kelak apa mod, terahu ke GM ke jong apa jong pingi dan kam banyalap, ya kan ke gospel, balai dan kam banyalap, ya kan ke gospel. Nak kebal ningkong tamdo, kebal san bagi dan kam banyalap, ya kan ke gospel nama balai, kebal ningkong tamdo ke day, kebal ke jong balai ban pedem. Tapi lihat ngah, rom lenong kebal ningkong dekat bakan riu ke omno. Nama ngam soleh ran, ya kata ke gospel ukris, nama kalong kebal ke jong balai, ya keban pedem yo way pu way ubanget, yo jiu ningkong badi way, but you Greek ru. Kabakong sandam do belay miran kam menyelap ini gospel. Maka day ka bor ka jong belay ban penem yu ay. Yaw taw banget. Amen. Tadaw ka Bible ko ang polo ang amso leray man kan play kini gospel ukris. Maka long ka bor ka jong belay ban penem yu way pu way ubanget. Ay fi kadi ka bor ka jong belay ka ba penem ya ka jim ka jong apa jong pi. Nakadi ka bor ka jong brio ka jinlap ka jong brio unom lak ban pen kala ya brio. Piam, kadebe ka bor ka jong blay. Tadaw haba kadebe ka bor ka jong blay ngidan kam ya ka jirap ka jong blay. Ngidan kam ya ka ji pendap ka jong mensim khoj. Ba uni ubri ubla dap du mensim khoj abu sakhi ya ka kerteng ka jong Jesus Christ umdei ka jing sakhi ka jong u ka pen em ubri. Re ka bor ka jong blay ka pen em tu ubri ubu yo snow ya ka to gospel ka jong Jesus Christ. Amen. Tadaw ka tien ka jong blay ka kren ya ka ta bangi puli ka shiti ka beningkong skinong room lenong ka beningkong dekot bakat pra kong ka tien jong ka ni gospel ka tien jong ka ding pna ka long ka besisha ha kita ki bejot no ka dei kai ka jing ibiet re hangi ki balayo lat im ka long ka bor ka jong blay mga tip ka ni ka tien jong ka ding pna ka long ka besisha blay ka long ka besisha mangalai ya ka ta ka bor ka jong blay ba ka tre po ka gm ka jong Mangalai ya kata ka bor ka jong blay ka ba pelai lut ya kan ka GM ka jonga. Mangalai ya kata ka bor ka jong blay ka ba pen kala ya kan ka GM ka jonga. Takadaw ka long ka jing lat im hangi ki belayo lat im. Kalong ka bor ka jong blay hangi ki belayo lat im. Henry hagita ki ba jotno habang ya lap yang ka gospel kalong ka jing ibit hakmat jongki. Piam takadaw mo fi habang ya lap ya kan ka gospel ka jong blay. Ka gospel ka jong Jesus Christ. Kan mau kam ni ka bor ka jong brio ka penem ka di ka bor ka jong blay ka batray hapok ka GM ka jong way pi way pet yela di men shwa kom no filong bat menta kom no filong da ka di ka bor ka jong brio nom na ka lai ka GM ka jong pi nama ka di ka bor ka jong blay upen kala ya ka jing jot ka jong nga ba jong pi way upen bha ya ka ta bar upen yang yang nga ba di fi bar upen kentang bar upen khot ya ka GM ka jong nga ba jong pi bangim kwai ai bandan ai ruam ba ka ni ka pertai ngila im ka ni ka pertai Ngila yat bakan ni ka pertai. Reha bang yo snow ya ta ka tien ka jong blay ka bor ka jong blay ka wan man pen ka lai ka ni ka GM ka jongi. Piam ka ditang ka bor ka jong blay ka bala ban le ya kata. Tarang ha bang ipet ya ka GM ka jongi. Ni su tho ba. Pi we beran ne ka jaka kan ma wa pitip ya le di pilong kom no. Pitip ba ka GM ka jong fi ka long kom no. Haba fi yo snow ya ni ka tien ka jong blay. Haba fi pudiang ya kata ka tien ka jong oblay ka GM ka jong pi haba fi snow ya gospel kadika ni ka bor ka jong oblay ka bawan ra ya kata ka jimpen kala ha ka GM ka jong pi amen but menta haba fi pet ya la dia pi ibet baka di ka khti ka jong oblay kam de ka jingle ka jong pi kadi bi ka khti ka jong oblay ha ka GM ka jong pi ka ba penwan dur ya ka GM ka jong pi hadu kini kisngi ki ba menta amen tadaw ka David ka bor ka jong oblay la ka bor ka jong hi Oi fi ke ke bangi la ngin poi le biang ya ka jo re na mar ba ka de ka bor ka jong blay si sin bo blay lo wan ra ya ka ta ka jimpen kendo si sin bo blay wan ra ya ka ta ka jimpen kala oi fi ude blay ba pen longi mangim kwa bendan bentai e shuru em ba ki e ke jong ka pertai tarang ngi su thu bai ka ta tarang ngar ke bo pol wang puli ba nga ha ka si ti ski nong Timothy si ti bani kong su Timothy
Lenong ka benikong. Dekot ka bakat lai, bat adu kat san ka ongkom ni. Kong langan long mensua uba keren ben, bat uba be ben, bat uba pensnio. Hanai lale isen ay nga, nabang lale da kata ka jingbam tip, ha ka jingbam ngetken. Bat ka jingay ay ka jong utray jongi ka laroy karhay lem bat kata ka jinget. Bat ka jingiet ka baha ukris Jisu. Kani ka ketian ka basisya, bat ka ibet ban pediang baropar. Ba ukris ulawan siya ka pertay ban pedim ya ki bapop, na ki banga ngalong uba kongsan. Kata ka ketian ka jong blay, hey bu pol wong. Haka dekot ka bakat lai wong ngalong mensua uba keren ben. Uba be ben. Uba pensnio. Hanai lale isen ay nga. Nabang ngalale da ka jingbam tip, haka ta ka jingbam ngetken. Kata ari ka ay ka bu pol ukuran pang ka jim jong na dia. Ngalalong way, ngalalong uta uba keren ben. Ngalalong ta uba be ben. Ngalalong ta ubre uba pensnio. Uba pensnio kay, ya ka balang ka jong ublay. Ubre bula dan bentah ay, man peniyap ya Stefan. Uta utin man besan. Uni ublay, upen kala ya ka jingim ka jong uni ubriu bekerteng upwal. Bat upwal udah saki ya kata haka shiti ka benikong ka jong utumati. Udah yo mat ya kata ka jingiet ka jong ujis Kris haka kata ka linti jong ka Damaskus. Bat nado kata ka sengi ka bu yu kendo yu try. Utray upen kala ya ka jingim ka jong. Berkat udah uway na kinong be ben. Uway na kinong kren ben. Uway na kinong pensnio. Wala don mentala man penyap dia. Mat udah unong penyap brio. Piap. Ublay upen kelayu ni unong penyap brio. Benlong way. Benlong usaki. Nak mentah ke kerteng. Ke jong ujis Kris. Takadaw ka dekot ka bakat san uang kani ka ketien ka long ka besisya. Ka babet ya ka ban pediang baropar. Ba ukris Jisu lawan siya ka pertay ya ka ban pediem ya ki bapop. Na ki bang ngalong ubakong san. Uang ngalong ki bakong san. Na kita ginong pop. Takadaw ka ni ka ketien ka jong ublay ka long ka besisya. Kaktian ka jong balay ka long ka besisya, balay ka long ka besisya, mabalay ka penim. Kawan ra, ya kata ka jimpen kala, ha ka jim ka jongi. Amen? Lara kaktian jong ka jing lam ler, nginami iya ka jimpen kala. Nginami iya ka jimpen temay. Namar ka di kaktian jong ka jing sisya. Takadaw ngi iya ka jimpen kala, ngi iya kata ka jimpen temay. Takadaw upol uang nanga, nga kibalong ubakong san na ki ay, na kita kinong pop. Berkat singi baru besyong ni ngi diki beri ki bopop sudah. Bat namar kan ka ketien ka jong ublay ka long ka besisya. Ka ketien ka jong ublay ka penim. Amen. Pi pilong ka nuksa na ka benta kata. Pi ka jing ka jong pi ka long ka nuksa na ka benta ta. Balay na mafisutu ti. Ya ka ka bu blay utray ha ka jing ka jong pi menta. Ya ka ba fi filong mensua ba ka ba fi filong menta klap her bak labak. Kam dei ka jing la ka jong pi. Kamday gadi ka bor ka gospel gadi ka bor jong ka gospel gadi ka bor ka jong blay ka bapen kala ya ka to ka GM ka jong pi. Amen. Tara habang ipet ya ka ketien ka jong blay habang ipet habang ipuli ki gospel habang ipet ya ka GM jong ka Mary ka nong Magdala ka Bible ko ang hinyo tli ki ksut kila mi na ka. Balay hinyo tli ki ksut kila mi na ka na mabaklayo sngow ti ya ka ketien jong ka GM ka jong ujis Kris. Para bakla pediang yu Kris ka GM ka jong ka Bible ka batay hinyo tli ki ksut ki mino. Okay. Naka GM ka jong ka. Habang ipet ya ka GM ka jong uniyo nong gadara. Kaktian ka jong ublay ko ang riyo hajar ngut ki patba kila im. Haka met ka jong u. Haka taka singi ka bu Jesus Christ uyo. Kakejat haka kinsnong gadara. Uniyo do wan ban mani ban dem kakejat ka jong Jisu balay. Udah kwa ya ka jing pelait luat. Bar utip bar itang u Jisu balak ban wan ra. Ya ka taka jing pelait luat. Bar ka bor ka jong ublay ka da tray. Hapok ka jing im ka jong u. Udah kuasa sya ban let ban buat yu Jisu. Habau Jisu la pelait lut ya ka jim ka jong. Udah kuasa ban buat yu Jisu. Jisu ang ayam. Syong ni. But ya tu ek bu try la le. Ha ka jim ka jong me. Kata di ka bor ka jong blay. Habang iyo snow ya ka ni ka tien ka jong blay. Ka bor ka jong blay ka wan ban ra yu. Ban wan ra ya ka jim penim. Ban wan ra ke. Ban wan ra ya ka jim pen kala. Pe si tu nong kam sni holoding pena. Berkat ka jingim ka jong u ka jingim ka bala sosat ka jingim jong ka pop sudah. Hari ka shiklemat abak ka kemat ka jong u ka pai shu Jesus Christ. But udah ong try kan mau yang ha ka ni ka sngi anda melapoi hai. A paradise. Uji suang ka ni ka sngi menanda dekat bat nga. Ka bor yu kata. Ka ni ka bor ka jong u Jesus Christ. Ka bor banwan ra ya ka jimpen kala ha ka jingim jong ni ubrio. Ka jingim ka jong u ka jingim ka sosat. Usya alo jo ka ding bling penarut nomor belai ka diga jing liat sniu ka jong u uyo ya ka bainong hari ka sngi ka baka kamat ka jong u ka pai shu Jesus Christ ai ngo bu don u Jesus Christ ka Bible ka ai ngo bu Jesus Christ don ha pedeng
Man ngam tip udan shika man ngam tip udan shika diang. Renga tip utangan ega way bo kumit ki kemat siu Jisu. Baru kerpat iu Jisu. Baru Jisu dan kabor man pen kelai ke jim ke jo. Uang hak ni ke sengi. Menan ka bat nga ha paradise. Kadi kabor iu ta dakam di kabor ke jong play. Kaba pen kelai nong kap sniu. Bandan bentalam ha ke hima ke jong play. Terau beling ia lap yang ni ka gospel. Ia lap yang ni ka gospel nama ka di ka bor ka jong blay. Kam di ka bor jong tu nong ia lap. Hari ka di ka bor ka jong blay. Ka balwan rah ya ka to ka jim penim. Terau ka jim ka jong aba jong fi haba blay ujiet yang aba fi haba blay upen ka lai ka jim ka jong aba jong fi. Kan mau ngim dei mangi ba pen ka lai ki breu. Kan mau wajus sung tu ba ka lai ka ta ngim dei mangi ba pen ka lai ki breu. Ngiri tang ki nong pla ngiri tang ki nong saki nginom la iru ba pen ki. Ye wi nyok kli jong ki. Namangi tip abangi saki ublay upen kala ya ka donut ka jongki ublay ukta ya ka donut ka jongki ublay udadung ya ka donut ka jongki bakin yo snow bakin pediang ba ublay yo pen kala ya ka jim ka jongki amen tadau wife ya ka jim ka jong ba jong fi terang fi sliap wat ublay wat ya ka dor khmat ka jong Bau beli yuan pen selek ya ke jim ke jong fi men sim ko jong. Ba fin yang man ka por nak menta. Ka diga gospel ka jong Jesus Christ. Ba fin saki bet. Kat ba fidang ring ka ba fidang her men sim. Ba fin yo men saki ya ke e ka bau beli ulong. Pia manon ra ke manon ra ya ke jim penem. Manon ra ya ke jim pen kala. Kata ka diga bening kong tam do beling saki. Yang ni ka gospel ka jong Jesus Christ. Maka long ka bor ka jong beli ben penem. Ka ba ar Balai bengin saki pai bengah seka arkorin renong besan dekat ke bekat sao ketin ke jong balai kong bar ulayap ru nak benta baro bar kita kibe kinu syu haladehi henry hauta uba nak benta jongki ulayap bat ulamipan hak dekat ke bekat san arkorin san kat san ketin ke jong balai kong bar ulayap na benta baro Bat kita kiba kinum syu haladehi rei hauta ubana ka benta jungki ulayap bat ulamipat kababa itu ba ujis kus ulayap nam tajono ulayap nam tajono lam tajonga nam tajongi iwe piwe berani ni jaka piam bat haba ulayap nam tajongi nak benta baro kita kiba kababa kom no kita kiba Kino mimsyu hai. Kino mimsyu ha? Haladihi. Henry hau tau bana ka benta jengki ulayab ulayu. Kali ngarang na benta jeng no. Maka Bible kong Jesus Christ ulayab na benta jeng no. Na benta baro, na benta jengi. Baro badan ni ka jaka. Baro ngi besyong masnap yang ni ketian ka jong belai. Jesus Christ ulayab na benta jengi baro. Bat mangi ki bedang mentah. Bat mangi ki ba nginom syuhai. Haladehi. Henry hauta uban nak benta jengi ulayap boleh leyu. Merkai ka benta bang ngi nam ta jong no. Ha? Nam ta jong no. Kali la dia hari ka jing kali nam ta ukres. Piam? Maka Bible kong ulayap na menta baro. Bat menta kita kiba kino syuhai. Haladehi. Piam? Mat mangi ha bangingi ngi ka jing ka bangingi menta kam dei bangi syu na menta iladi. Ka jing ka bangingi menta ka di ka jing na menta jono. Nak menta ka kerteng ka jong Jesus Christ. Banwan ra ya ka buram jong ka kerteng ka jong Jesus Christ. Amen. Tak daw belengi alap yang ka gospel. Nomor udi Kristi ba hapo jonga. Ba abo udi Kris hapo jonga udi Kris ba pelong yang mangan saki ke mangan saki ya nga kerteng ka jong try balay. Ma udi Kris ba yap na menta jonga. Mat menta upelong yang mangan na menta jong u. Nomor balay yu. Ma ulayap ba ulamipat na menta jonga dia. Terang yap sutu ba nga ni ko way. Apa fly yo you try ha ka jim ka jong pi. Kan mau wanam syu na mentala dia. Kan mau kaktiin upol na baong lupa. Ulayap na menta baro.
Bat abang nginum syo abenta ladihi. Kamu ke GM ke jongi menta ke dina menta jono. Ke dina ke benta ke kerteng ke jong Jesus Christ. Amen. Pejak ke GM ke jong kisenran. Pejak ke GM jong ki banget ki beningkong. Haba kila nak benta ke kerteng ke jong utrai. Oh if you what apring ke jing sharpen stom, what apring jong ke jing yap ruam ki kam kan randien. Mar kitip te mdei syo te maki. Uri ukristi hapo jong ki. Haba ki alap ya ka gospel ka jong try ki tip kin sharpen stom ki tip kin sharpen ben ki tip kin mat ya kata ka jing ye henry na marbo chris u ma po jong ki da kloy ben yeng ya kata nak benta da ka jing shilor. Amen. Ma balik ki sutu te bo ni chris u la yap na benta jong ki baro te bat menta ketika jong blai bat kita ki ba kinom syu haladihi ka bomor yap sutu ba ula yap ukris da menta jong bat menta nga ngano syu da menta ladihi nga na menta jong no jong ni try ula yap ula mipat na ka menta ka jing ka jong kata ari ka benta ka ba arte bang yap sutu ya kata baling apply ka gospel ka jong Jesus Christ mar udi ukris ba hapo jong mau ni ukris ula yap ula mipat na menta jong mat nga na menta jong nga mangan saki ya ka kerteng ka jong utrai nga man saki ya ka bor ka jong blay ha ka GM ka jong ya ka bo blay ru unle ha ka ba yosngo ya ka gospel ka jong Jesus Christ taraw ka tien ka jong blay Jesus ang kelet banyalap piam let banyalap ya ka gospel ha ki ben riu baro ken mau ka ta ka jing khot ya nga ba jong fi iway pi way ma balik kum ki senran ka tar ko hukum ha ka GM ka jong ba jong pi amen Takdaw ublay ulabo ya ka benta hano haka GM ka jongi iway pi way. Puli ba nga Ezekiel lai pulai gan chupuli dekat ka beningkong hado ka benrio ka ktir ka jong ublay ka omni ka ong ka kamram unong syarai. Bar ka ktir utrai ka lawan hanga ka doong. Ku kun ubrio to kren haki kun ki brio jome. Bar to ong haki habang walam ya ka walam haka no ka ri. Lada ki brio jonga kinjiet ya uwe ubrio na preng jongki barkin tung ya unong syarai jongki lada haba uyui ya ka white lam bakan wan hakari put ya ka turoy baon maham ya kibrio te jaru ba yosngo ya ka jingsawa ka turoy bat senyo lada ka white lam ka wan bat ka rongno ya u ka snam jong u ka long haka kli jong u ula yosngo ya ka jingsawa ka turoy henry snap ya ka maham ka snam jong u ka long halor jong u henry lada usngap ya ka maham ula pelat ya ka mensim henry lada tau nong syarai uyu i ya ka white lam bakawan ba umput satya ya ka turoy bakum ta ya ki brio shim la maham tila da ka white lam ka wan ka rongno ya ununo na preng jongki la rongno ya u ha ka jingle bam hok jong uhi henry ya ka snam jong u ngan pan nakikti uta unong syarai ka ka tien ka jong blay hang ni ka ong ka kamram ka jong unong syarai ublay ong jiet unong syarai baraba gila jiet unong syarai wang ladaw tau unong syarai ui ya kata ka white lam bakawan ha kata ka ri bat ladaw ni unong syarai bulai kata ka white lam uput ya kata ka turoy baraba uput ya kata ka turoy baki breu ki badan ha kata ka nong ba laki le bam senyo laki le bam yosno ya kata ka turoy ka babel ko ong kin jot balayo numar ka jingle bam tip ka jongki pia Hari lagi snow ya kata keturai. Lagi pun kre ya kajing snow jong kata keturai. Kababel kong kila pelat ya kamesim ke jongki. Henry kababel kong rusak komno kong Henry pat. Lada tahu nong syarai boy ya ka white lam. Bat umput setia ya kata keturai. Ublay ong hoai kita kibri kin yap balay na bagajing mamhok ke jongki. Hari kasnam pat ublay ong panono. Ong pan no tahu nong syarai. Pia kabenta ka baang ang balay nginan kam manyanap yan ka gospel makata ka ke ka bo balay ula bo hangi way piway namar ukris ula pen imingi ula yap naman ta jongi baro bat ngim syo naman ta ladihi ngim naman ta ukristi haba ukris ula ay ngi yakani ko hukum bangin yalap yakani ko gospel kabenta ka jonga ba jong pi ka debek ngin yalap yakani ko gospel balay yalap yakani ko gospel naman ngi tipti baka twalam kan sawanti ngi tipti baka taka walam kan sa apti yagi taki bam nget aka kerteng ka jong try takadaw kumbalong unong nong syarai uput yakata ka turay kum juro aka jim ka jong aba jong fingi don kam yalap yakani ko gospel ka jong Jesus Christ amen. Giran ka menyalap balay, giran ka man ong baka wailam ka apti. Lara film kelak ka bumur ka wailam ka abat ka wailam kan penjot ya ka GM ka jongpi. Lara ita ki beri kidang lihat bam senyaw. Kan mau kiri kita ki beri kan jot. Ki beri kan jot. Piam nama haba filak maham.
Kilia bamsenyaw ya kata kaji maham. Rela taki brio ki pediang ya kata kaji maham. Kila pelaj ala kajong kamensim. Henrei manga kemunong syarat. Habang lai i bakawait lam kan sawan. Ladang ngangam keren ladang ngangas ngap jar. Ka Bible ko ang ujisun sa pani kata kasnam na no. Nangi. Mang ngilatip ti ya kajing sisya. Ngilatip ti. La unu ubrio. Ngay ne dan benta berukris utu ubrio unjat bet. Piam unjat bet. Tarau ukris labu ya ke GM ke jongi menlong kita ginong syarai. Piam bagin long kita ginong put turai. Bagin pen benar bakau white lam kaap. Kaap itu kaap ya kita kibam nget. Tarau ngi pen benar balik iu bakin nget akan ke kerteng ke jong ujis kris. Balai bakin pen em ya ke mensim ke jongki. Bakin lat nak kata ka jingyap ke bam jukut nak ka jim ke jongki. Bakin yo ya kata ka jim ke bam jukut ke jong ukris. La ki le bam senyo kesnam ke nong hi halor ka klik ke jongki. Piam hare ka so to pat ladang nga kemunong syarai. Ladang amya lap ya ni gospel ublay ko igasni bangan yeng un sa shim ya kata. Ya kata kesnam un sa pan kay nakini ti ki jonga. Ay fi babon habang ila yo ukris am babon balingim laban saki. Piam, balingim laban sakin nama balingim don de benta ban ong try pendap singa. Mga don kajing terang kajing sliang ban saki me. Pendap tis try nga nama balay try dam saki babon ki brio ki sa jot try. Babon ki brio ki sa yap try. Mela ay nga ko munta unong syarai man put ya kata ko turoy try ngan put ya kani ko turoy ko jong me kan pen bena maka white lam ka up. La kim le ki bom senyo try ba ong men sa shim hi ka snam na ka kiti joki. Rai ay bangangan long kut no na kata. Piam, kadang kau dikabenta ke jong apa jong pi ngitip kibang nget au kres ngitip ti ki la de kibriu kim nget akan ka kerteng ke jong try baru kibriu ki leyo kin jot tika di ka kamram ke jong apa jong pi takadau upol wong u kres ulai yap na menta baro bat menta bang iem nginom im shu na menta ila dihi ngi im na menta jong no jong u kres ulai yap ula mipat na menta jong no na menta jong ka mur ka di ka kamram ke jong i bangin sakhi no ya ka sakhi ya ka kerteng ke jong Jesus Christ amen ban maham ki ban put ya kata ko turai ban ong bakawait lam ka ap kadi ka benta ka jong i way pi way takadau ong fi duai pan bonu boleh ong try pendap yang ada ka jing sirhem ke jong me pendap yang ada ka ketin ke jong me pendap yang ada mensim ko jong me batrai habang sakhi ke bor ke jong me kan wan man pen kela ya kita ki brio dak lihat pem senyoru try melelei tang mang ada sakhi ya ke gospel ke jong me amen tarang gidon kam menduai gidon kam men syong baru boleh kini kisngi ke bementa maka por kam nisyu ke por ngi bangin syuan men syong tang man ngap kadi ke por boleh dong try pendap yang ada ke bor ke jong me amen pendap fisutnat bafin syong baki beri kenjat ha fisutnat ban syong ka yeng ka jong fi ka nang lech kata kading fisutnat ha fisutnat ba ka jimpen em fin yo tang ma fi marwai ha ka yeng ka jong fi ba yeng ba sem ka jong fi barok kenjat fisutnat ha fisutnat la fi fisutnat fi abdan kamban le ya kata amen ka bomot la fi ong try ngam pala ban saki ong try pendap yang amen syong wadi ka durkhmat ka jong belai ma belai kata ka ke ibu Jesus Christ hukum ti wang ka fin pat yo diang ka bawa dom pen mi na Jerusalem ka jim ka jong fi ong try ngam pendap ong try pendap try ka no ko benta bangangan yeng ngalaban yeng mi da ka Jesus ban saki ya ka kerteng ka jong me tarau man ka po ngi ban wan sa ka jaka ka betang ka jong belai man ka po ngi ban wadi ka durkhmat ka jong belai belai no mauni belai pen sle ka jim ka jong apa jong fi bangin ya lap yang ka gospel ka jong Jesus Christ bada bangin ya lap ka bor ka jong belai ban pen kala ya utau bang nget amen ban pen kala ya kata ka jim ka jong u amen belai bakinum hap nakim jot hakai hakata ka white lam takadaw ka di ka benta ka jong apa jong fi wanum ong ka ni ka benta ka di tang jong ki syakri ki jong belai wanum ong ka ni ka benta ka di tang jong ki pastor ka di tang na menta ka jong ki evangelist ban yalap kan mau Jesus Christ kamu ong tang ki pastor ki evangelist ong ke let ka ni ka pertai baro ban yalap iri ka gospel lagi haki benre baro ong jeno ong ki senran piam ki senran ki senran ki bobot ya no ki bobot Jesus Christ la ngabar fi ong mangingi ki senran ka bomut ka ni ka hukum automatically ka latre ka jim ka jongi piam maka di ka benta ka jong apa jong fi bangin yalap ya ka ni ya kan gospel ka jong Jesus Christ ka benta ka jong apa jong fi bangin put ya kan turoy bangin maham ki brio piam baka white lam
Kaap ya kejim kejongki. Dari ki brio ki sngap, ne kim sngap. Kabenta ka jong fitang ka ni kuway bafla depan ko ngopat. Amen. Kabenta ka jong fi kam deban pen emiki. Kadi kabenta ka jong blay ban pen emiki. Kadi kabenta ka jong blay man pelai lut ya kejim ka jongki. Kabenta ka jong fi kadi tang bafla saki. Ya ka kerteng ka jong Jesus Christ. Amen. Tada wajud song si abaki brio kim treban pediang ya kani ka gospel. Wajud song si. Kini kendo ya kum kita ki brio. Wanum song si. Hari kemen bafila pendep ya ke ke bu try uang ha ka jim ka jong pi. Kemen ong try ka snam kam don shu nga. Nga ngala kuot. Ngala kuot na mangala pendep ya ke ba me kren. Upol udah kren ya ka tapuli ban nga kam ki apostol. Kam ki apostol na makat perangan puli dekat basan man riuk tin jong beli ko omni. Te menba usilas bat Timothy kila Yowan hier na Makedonia. La pensyirhem ya upol dekat ka ketin udah pala ha kita gi jiu ba ujisu long utau Chris. Yam kata di ketin ke jong beli ka dekat basan ko menba usilas bat Timothy kila Yowan hier na Makedonia. Ka ketin ke jong beli ko la pensyirhem ya upol dekat ka ketin. Udah pala ha kita gi jiu ba ujisu Chris long way ba ujisu ulong utau way. Ulong tau Chris. Ka Bible ko ang kadadon kay kajing shirham ya upol. Data ka ketien. Baun pala hakita ki Jew. Ba ujisu ulong uta u Chris. Oifi habang iim nang mata u Chris. Uri u Chris ban penlong ya kata kajing shirham po kajing kajongi. Bangin kren ya kani ketien kajong. Amen. Bangin pala ba Jesus Christ, ba Jesu uday uta u Chris. Kababal ko ang yu Paul na pensirhem. Ba un kren ya kata kaktin. Mano pensirhem yu Paul nga ngayon naman simukho jong blay wa pensirhem yu. Ba un pala ya kata kaktin ba u Jesu ulong uta u Chris. Bat kajayu habo Paul uplay ta kaktin hakita ki Jew. Kababal ko ang dekat banri ko ang tihaba kila yeng yele persya ba kila kan ben. Ulakin terno yala ki jan ba uloong ki kasnam jong pi kan long halor ka kli jong pi ngalakut nadu menta ngalet siki gentle ya habo pla ya kata ketien ha hapreng jong ki jiu ka Bible ko ong kilayu kila yeng yele persya ba kila kan ben ba habo Paul habo yi kata ka jing kan ben ba ka jing le persya ulakin terno yala ki jan ba uloong kasnam jong pi kan long halo ka kli jong pi ngakut nado bentang ali sige. Sige gentle fiam. Lapan shirham banya lap ya kay. Ya kaketien. Amen. Lapan shirham banya lap ya kaketien hapring jong no. Hapring jong ki Jew. Ba habo ya lap ya kaketien. Kan mau kendo ya kay. Ya kajing ile persya. Fiam. Ya kajing ile persya ba ya kata kajing kren ben. Hari kata kang penso si you Paul. Fiam. Upol le you upol kan terno ila ki jan. Baru ang kamno kasnam jong pi kan long haro ka klik ka jong pi wang akot nado ka ni kasngi wang liche sige gentle piam ya ka ka bong Ezekiel lai pulai ladang upol umyalab ublay un sim ka jing kenay nakakti ka jong pol hari pol man tao ula plati da ka jing shram ula plai ka taktin ka jong blay hari yu kendo ya ka jing le persya ba ka jing kan ben tadau kan terno ila ki jan tadau ang kasnam ka jong pi kan long halo ka klik ka jong pi wang lakut ba balay ula da ban sakit ya ula da ban plate bo Jesu ulong way ulang tau Chris kim sim langit kasnam kan long halo ka klik ka jong ki ka jing jot kan wan ha ka jim ka jong ki balay nama kim sim la pediang ya kata ka ketien hari tang kan ko way pat lapan kok ngopat upol ya ka ketien ka jong play kum juro ka jim ka jong ikan mau kata kum kinong syarai kum kita kisenran ki bau play ula ai ka ni ko hukum ngai filar ki break ki pediang nekim pediang hari tang ka way ka benta ba fifla im nam ta jong ba fila saki ya ka ni gospel ka jong amen ba fifla put ya ka ni ka turai ba fifla de maham ya ki na ki lep bam signal kasyong haki hari na pipat pilakut kasnam kam don syu halor jong pi tarau balingi pla ya ni gospel kabenta ka baning kong na maka di ka bor ka jong play ban pen im yo tau baget ka baar balingi pla ya ni gospel ka jong Jesus Christ ngamar u Chris ula yap na mata jong ibaro
Bat kadika benta ka jong ipat bangin man saki na ka benta ka kerteng ka jong try. Amen. Bat ka benta ka balay ngi pla ya kadika gospel. Ngi pla ya kadika gospel balay ban mahamiki bakading kaap. Man mahamiki bakajingyap kaap. Puli ba nga si tiba ask nong Thessaloni. Lenong ka baningkong dekat bak pra bakadai. Bada keding bame udah penihar keput akita gibam itu ya ublay. Bada kita gibam kongo ya ka gospel ka jong utrai Jisu jongi. Kiban sya ka jing sya penstom ka jing penjot bam jukut ken. Nakmat utrai bat na kata ka buram ka bor jongu. Piam balengi play ka gospel ka jong Jesus Christ. Mangi suto te ba keding bame ka ap ya kita gibam ngen. Keding ka bame ka ap you know ya kita gibam itu ya ublay. Kading ka bame ka abyo no ya kita ka bamkongo ya ka gospel ka jong Jesus Christ utray jongi balengi pla na marngim kwa baki breakin poi siya kata ka benta. Amen. Mangi kwa ban mahamiki baka ding ka up. Ngi kwa ban mahamiki bakin nget no akari ka gospel ka jong Jesus Christ. Bakin lat na kata ka jing pensitom, kin lat na kata ka jing penjot bam cukut, takaraw ngi play ka gospel ka jong Jesus Christ. Amen. Tadaw kaktian ka jong blay, bong blay ka ngi pla, mangitip ya ka neka way. Kung kaktian ka jong blay ka ong, ba dan ubahok, dan uwayro. Barkot ngila lepop. Pia, baro, ngi baro badan ka neka jaka, ba siyang ka neka jaka. Wafi, ngi baro ngi neki popop. Henry na marpat, ka jingay ka jong Jesus Christ. Ngi yo, ya kay, ka jingim ka bam jukut. Pia, yo ya ka jing ka bam jukut balay naman ngilang nget hakani ka kerteng ka jong Jesus Christ. Bau balay yo amper thamay no ya ka jing ka jong ki balay bakin yo ya ka jing ka bam jukut ka bau balay ula kular na ka jing ka jong ki. Bakin umpoy siya kay, bakin umpoy siya ka ding ka bame, bakin umpoy siya kay siya ka jaka jong ka jing pinstom, bakin umpoy siya kay siya ka jaka ka pinjing pinstom siya ki bam jukut. Balay tanang isaki. Tanang isaki. Piam man mahamiki balay maka white lam ka ap man mahamiki ke man kang ya ka man sim ka jongki nang ka lulap tadang ya lap ya ka gospel balay man kang ya ka man sim ka jongki bakin poy siya ka ta lulap baka white lam ka nomla ban pendo iki baka ta ka ding ka bame ka nomla ban penjot yaki ski bam jukut ki bam jukut tadang ya lap ya ka gospel bakin yo ya ka ta ka jing ai ka jong Chris ha ka jim ka jongki bakin yo mat ya kata ka jing bha ka jong utray ha ka jim ka jongki bakin umpoy siya ka ni ka jaka handikid poy siya kata ka jaka ka boblay wala pan kre na ka banta ka jing ka jongki piam urus pa napo dujok ukerpat ya Abraham wang pai ular zos mun le ka yin ka jonga balay namal wang ran sangot kisipara barang man mahami ki bakin wan siya ka ni ka jo ka jaka ka bala pan kordet ya nga Piam, bat kania ka jing sisya. Hadu kini kisngi ke bementa kania urus pa udang dan menta. Hadu jok, bat dang penkordet ya hakata ka teliding. Perkara urus pa udang kerpati. Bodong ongi kita giparagi jok Bakin numan siya kani ka jaka. Piam, Abraham wangom no. Wang kidan kino itu lupa. Kidan ka hukum ko jong Moses. Ay bikin sengaw ya kita. Narikim sengaw. Wadaw mipat ubayap ro kin sengaw. Piam, menta, oifi, menta. Di mangi ban saki yak ni ka gospel. Mangi don yak gospel ka jong Jesus Christ. Ay mangin saki man mahami ki brio. Maki brio kin umpoy siya kani ka jaka. Berkat kani ka jaka hadu menta urus pa udon. Madang perkordet yo kat banginang syong binang sengap erektin jong blay. Menta udang sya haka jing kordet hagita kitelit ding. Pia ujudas udon hakani ka jaka. Kibam nget hau try kidon hakani ka jaka. Badang ye pun kordet ya ka jim ka jongki. Pia kata ka jikar pat ka jongu. Ban maham baka dujok ka besisya. Baki tagi para ki jongu kinumwan. Siya kani ka jaka. Sutuko ya ka jinjaliyo jong kaniya. Maka ka jaka jo ka jing pen kordet. Tarawa ka jim ka jonga ba jong pi kan ma wat num lek ka yu Chris. Pia wat num lek ka yu. Ula tiet ya ka fi da kasnam ka jong.
มันปลัดอย่างนี้นักเด็กจักรapa gila nget ai bengin nget shisha ai bengin im shisha nam ta jong u ai bengin saki shisha nam ta kerteng ke jong u ai bengin maham ino maham ki bahing basem ke jongi maham ki perlok ki jongi bakadan ke jaka jo ka jing perkordet ke ban ap ifi la fim nget yang ni gospel ke jong Jesus Christ nget namar dan ko way pat kalenti di tang mo u kalenti la fim nget u fin poi sha ke jaka tadau ujuda utho ikade puli banga ka sithi shu juda kadan dang away kalen nong sithi jong juda dukat ka benyo kumba ya ka Sodom mar ka Gomora mar kita ki nong ba ki ba saudong yaki haba ki shat le nuti mar ki dalit buat ya ka do ki weipat hakurukom ka bakum yikini labo iki hakmat kum ka rukom maham ken da ka ba ki la sha ya ka jingpin stom hok kading bam jukut ya ujuda udah keren uang ke Sodom bar ke Gomora kalau kanuksa balai mari yakani ke Sodom ke Gomora la penshtom iki hey hakata kading ke bam jukut balai namar ke jing le nuti ke jongki balai namar ke jing bam man ke jongki balai namar kata ke jing bam hok ke jongki minta ka long ke jing maham yang i piwe minta ka long ke nuksa yang i piwe bala penjot ya ka hey hakading ka bam jukut ya la ubriu udang le nuti la ubriu udang le bamman la ubriu udang le bam hok hakaji im ka jong undan hakani ka jaka hakata kading ka bam jukut tadau beleng yeng bangim kwa bagi berikin poi mdei mangi ukris uangam kwa bagi berikin jot Mar lawan te ban penjot. Lawan te ban penrem. Uwan ban penem te. Piam ban penem. Utau bam nget yam ular rem lupa. Utau bam nget utrayam udi mau bejet ya kata kaleti. Piam udi mau bejet. Ban na mau ujet utrayam na bali kata. Mar ulawan te ban penem. Ari kom tre ban pediang ya kata. Ujet ya kata kalenti. Bar ununu beri wajib ikade galinti uni kendo ya ka jing kordet hakata ka thliding ang kaktian ka jong play takdaw baleng yang mangitip te ka bakot ka apke kap kading ka bame oi fi aka jim ka junga kadebet abang alai i ka jing yap ka long komno de hang tang kadet ben reo bang kemit ki kemat show belai piam afi hakajing serang kajing long baman hakajing long bam hok kam wat yu belai habai iya kajing yap wat yu belai menshua kajing kan serang hari habai iya kajing yap wat yu belai mar hakajing yap kwa te ben poisy ta jaka mar apa pa shu belai pedem belai pen temai tarau yang menyelap yang ni gospel belai yu maka tip te ka Bible ko kum noi kita ki bamnget ka dingga tadang it saki baka bor ka jong belai ka yo ban pen em yaki tadaw abang itip o Chris ulayap namata jungi kadi ka benta ka jungi pat bangin em namata o Chris piam ka benta ka jungi tadaw la fi ong pat slur ya fi ong bun sin ngale ran syong kumu Jesus Christ ong kisanan ap ada dah perkup yang kata kabor ke bana jerang. Buat numpat mi na Jerusalem kapat yo ban perkup ifi kabor. Abau boleh dah perkup kita kada kabor. Da kabor kila mi menyelap ya ke gospel. Piam tarau firu bedana kada jakar fi kuasha ban syakri boleh fi kuaban saki fi sutu fi pala. Syong. Pan. Duai ya keren syong lagi kejat ki jongu. Au trai ba melap pen em yang Melaong mengenong tau nong pala ya me yan ya kan gospel ke jong me man pala ya ki ki benriu baro ai mangan pala ai mangan saki ya ke kerteng ke jong me piam tarau ka ketin ke jong bleng stunat Jesus Christ Ukraine kan ni ha gospel ke jong Yohanes long menyo ngin pai gospel jong Yohanes long menyo ka dokhat ka ba lai punyo kan puli ka dokhat ba kham sharum hang tu kong
Lada unuru usung sliang ai bon wan hanga bon diru. Jaru banget anga kumba ka ong kata ka jikto ki wa ki ba im kini tot naka donot ka jang o. Pia. Ka babel ka ong lada unuru usung sliang ai bon wan di hey. Hanga. Balay wan di anga. Bakum ka jingto ka ong ki wa ki ba im kin tot nonay. Naka don ka jang o. Ukraine sipang umensim bakut. Mabalay ka balay pupra ko. Handray ka ni Ukraine sipang umensim. Ya ubah kita ki banget haukin sa pediang. Nar 4 siyam la ayo mensim bakut. Na ba 4 siyam na pendon buram ya ujisu. Fitra fisliang ujisu ang wan. Wan ngan ay ya kata ko ba fifindi. Baka makajing to ko ong bakita ki wa ki ba im kin mino kin tuot no na kata ka don jong pi. Ka bakran sipang mensim bakut. Tiap la mensim bakut jo ublay uslay ka jim ka jong pi. Kung makini ki wa ki ba im ka bakran na po Ezekiel ka mamit na kata ka temple ka jong blay. Haba kata ka ka mamit na kata ka temple ka jong blay ka tuot siya kata ka ka bayap. Kay ka ba don ha kata ka bayap ka ki im. Amen. Barkum juro kani ka kan sipa mensim bakut. Haba mensim bakut uslay na ka jim ka jongi. Bara haba mensim bakut pelongi bagin saki ya kani ka kerteng ka jong try. Bara bangi saki na ka kerteng ka jong try bangi apply ka gospel ka jong blay. U blay udan ka boban penim ya kita ki bayap. Amen. Kum makani ka ka bami na po ka temple ka jong blay ka penkia ya kita ki ki bayap. Kum juro haba mensim bakut uslay. U pelongi bagin saki. Ba kita ki bayap. Kinim. Kita ki bakelut kin yo snow. Kita ki bamalak kin pet. Kita ki berdekok kin yeng. Kita bekeryang kin bed. Kita ki berada nak bendi kin yo mat. Ya ka jing pelai lut. Kita berada nak jistom kin yo mat. Ya kata ka jing penkia ka jong try. Amen. Tadau fi terang bat fi siang ne em. Pi kwa ne em. Ya kita ki wa ki ba em. Kin tut no nak jing em ka jong pi. Tadau bu bleu la pen em ko u bleu chim kwa i begin si shong kop. Ublay ko aban pelong yang abat fi kisaki hadukat nungi terang yu blay hadukat nungi sliang yu ba mensim ko jong blay un slay nak jim ka jongi ba mensim ko jong blay habangi saki kita ki bayap kin em. Amen. Bat num so si ur ki le bam si nyo yu pi rai tang kan ko ba pi pla yeng nam ta ka burom nam ta ka kerteng ka jong try taw ka di ka sngi ako aban kren ni kan Kafim padam pan try pendam yang terang asliang eme kumba ong wan bandi nanga terang kwa mangadi na me ba mensim ko jong me un slay na kajim ko jonga ba aba slay habang nga saki me try ka jimpenem kan wan ka bod jong me kan wan hakita ki ba yosngo ya ka gospel ba mi on pen em iki. Amen.